la katta snem la sa ban kut ka term jong kane ka MDA government. Ka election ka la jan biang. Ba ngi i naduh ba sdang haduh mynta, kane ka sorkar ka la leh jubor, ka la leh shiliang khmat, ka la ñion beit da ka bor tang ban myntoi lade, kam don kano kano ka system kaba ki lah ban kop, ba ki lah trei na bynta ka bha jingmiat jong u paidbah. Lada ki don, ki dei ban pyni in black and white ba ki la leh kata, la leh kata, la leh kata. Hynrei ba kin shu kren tang ha suiñ, nga tharai kam ym poi shuh shuh. Ba haduh mynta hi kiba bun ba ki jingkynnoh, la dei na u dewïong ne, dei na u power cut ne, dei na u meter ne, baroh kane ka government ka la paw shai kdar ba ka don ka jingthurmur, ka jingleh donbor, ka corruption. Bad ïa kane nga tharai kan ym slem shuh, ki briew ki paidbah jong ka jylla ki nang ïohi hi, ki sngewthuh hi. Hynrei ba shu ong ba kiba bun paidbah mynta ki la thait ban kren ïa kajuh kajuh, ki la thait ban kdew kti, ki bun la ka jong ka kam ban hap leit pyndep. Te kane ka ailad ruh ïa ka government pat ba dang leh mon shuh shuh. Kumban ong mynta ka jingïaid be-aiñ jong ki trok dewïong, im peit beit, ïohi beit. Ki kyllon ki trok dewïong, ki accident ki trok dewïong. Te lada ka government ka lah ban kyntait katno katno ruh, hynrei ka jingshisha pat de ba u paidbah u tip, u ïohi da ki jong ki khmat, u sngew da ki jong ki shkor, ka long da kumwei. Te na ka liang jong ngi hi, ngi kyrpad ba ïa u Myntri Rangbah jong ka sorkar ka jong ngi, Conrad K Sangma, u dei ban shim ka jingkitkhlieh kum nongïalam jong ka sorkar. Bad u Power Minister ruh ngi nang kynmaw, shuwa ban bat Power Minister u bat ïa ka Home, ka la don ka allegation halor ka jingpynïaid bakla jong u dewïong. Halor kata ka nongrim ki la weng na katu ka portfolio, la ai sa ka power. Ngi ïa ka power ruh mynta ka la wan kajuh hi. Bad haba kut hi lada u paidbah u dang jynjar kumne, jingdon kum kine ki nongmihkhmat, kum kine ka sorkar kam don jingmyntoi ei ei.